Narumpayu Neoskum, ke channel nam daki padba, ke Briu Neotarp. General Secretary jang United Democratic Party UDP ubati to Starwell Khan ulakan taj bagi MLA kin mi no nak UDP kumbas sawa ka kubor habakren halor kani ubati to Starwell ulong babaro ki MLA ki long yatli batkam dan kanu ka dakashin bandan ka jing yapat ha ka party batkam dan kanu ka jing shisha baki MLA hadu menta kin don ki ban phet no nak party ulong baki nam ikhmat ki bala jir upat ba kin buram ya kabor kabala ay upaj ba haka election ula kamro baka UDP ka terekam da ka jingetli bat kam dan kanu ka jing hukum ka banajrong watla ka judan ka jing apher ki jingmut henre haka bakut ki apoy bat ya menjur lang haka jo ka jingmut haka party ka long kum ka ying ka judan ka jingania yamai henre habakut ngilong hajo bat ya teli long bat titos berula benrap hadu mentang kam dan setia kanu ka khubor baki MLA kin mi no naka party ula kamru baka politik senrap kan beteng haka jela haki sengi ki banwan barka UDP kan pen krek banyak kun khambha house nem ajar pupra banwan